Shukor naga Slem jong unong san Hima. Unong ay kitiyan ka Sorkar uba polling do ane ka sengi habakaran makinong thok khubor hadian ka kabinet ulet hu baka Sorkar ka krim pendap shu ka post director civil defense namar kidon ki Ophisar ki beladan Slem hakakam badban ay mesiam shu jing Trei kam jongki namar ki latbet ya kakam ka kanhun menteri kala menjur no bantau ya ka post director dakba amendment ya ka Meghalaya civil defense and home guard service rules jejak na spa prab kandai Pak namar bangim kempendapsu ia kini kepus yang director of civil defense bat bakidon ki officers ki pala don Slem ke service ban la ban ai mesim shu ia jing Trei kam jungki namar ki la don ke experience ki Slem ka kam te ngila menjur ba in how no ekpos yang director jong ka civil defense dakaba ni amen ya ka Meghalaya civil defense and home guards service rules ka kandai spa ko kandai de